Ha kanu ka jinga deiru ka judan bet ki jing khmilenti jong iwei ya iwei pat. Kumba rang udan laki jong ki jing khmilenti. Kum taru ka kanthai ka dan laki jong ki jing khmilenti. Badakani ka video menta. In pensngau shapi ya ki katukat ni ki jing khmilenti ki ba ka kanthai ka khmilenti na rang. Ha kanu ka jinga dei. Ka banengkong ubala bansyanya. Kabaneng kong bat kabakong santam kabaka kanthai ka khmilinti na rang kadai ka jingshania. Namar ka kanthai habaka igi rang ka shania lut hau. Bat kumba ka shania lut hau. Kumta ka kanthai ka khmilinti ba rang ru un iet hok ka lem da pen ken ya kata ka jingshania jongka. Da ka bashuile ka ya kata ka jing iet bat ki jing sngau jongka. Kaburam Kumba rang ukwa baka kanthai kan buram ya u. Kumju ka kanthai ru ka khmilinti bha na rang ba un buram lang ya ka. Kajingya buram kadai ka badan kam bha kajingya dai. La kadai hakanu ka liang ru. La kadai tang hakajingya dai shi paralok la ni hakajingya dai shi samla. Rang u hap ban buram ya ka kanthai. Ban buram ya ka jing long jongka, ya ka jing sngau jongka, ya ka long renyeng jongka, ya ka jing sngot tenat ba ka jing bom sngot tenat jongka, ya ka jing kwa jongka, ya ki kam jongka, ya ki bahayeng jongka, bat kumju ya ka rukom im jongka hiru. Ban long laj luoi. Kaneru ka dei ka wei ka baki kanthai ki kwa ba thrang bah ban yo. Namar umdan ka no ru ka kanthai ka ba sngot tenat ban sha te sha khum, bat sha khanglat. Hau samla ni hau kurim jongka ban le ya ki ba ka sngotanat ban ai jing kemen ya ka dakamon ka balai luoi. Namar ka kanthai ka ladan lepa ki jing sha te lani ki jing sha khangla nalaki ki me ki pa haying hasam. Kumta ha ba ka dan ka jing ya dai ka kanthai ka khmilinti ba ban yo im laj luoi da ka jing kemen bat rang klem da sha te king than haki an ki kendan jeng u. Ban pediang ya ka kumba kalong. Ada ka kanthai ka long kumno ru la ka dei hakadur kadar hakamet ka phat ni hakano ka liang ru. Ka kanthai ka khmilinti na rang baka iet bon pediang bat iet ya ka kumba kalong. Henrai ban nyo ben ya i ben ya kita jing duna ni jing telot chongka. Ka khmilinti bo undan kata ka jing smothu ka jing long rang ba haladi. Bo unnum bishar than bat kran ki bakta ka jing sngaw chongka. Kajing sngotu kalong ka bakong san bat ka badan kam baha banyo e jinga dei ka baklan. Bar ka kanthai ka khmilinti baha ka neru no rang bon sngotu ya kai ki jing jongka ka jingi kendu jongka ying hasam bar ki kam ki jam. Bat kayo jing kremen bat sngo scam ha kata ka jing lada rang sngotu lang ya ka. Namar umdan ka no ru ka kanthai ka basngotanat banyo yo rang ubashu tharai sniu ba ya ka. Klam da tip shua ya ki jing shisha. Uba kershan ya ka. Ka jing kershan ka deiru ka wei ka baka kanthai ka don kam baha na rang ha ka jing im jongka. Haki por jing sngosi ni haki por jing ki kanthai ki khmilinti ba ban yo ya ka jing kershan baka jing senran jo rang. Bat kham tam lei haki por baki don jing stom ba jing thot ha ka met jongki. Kani ka di ka por ka ba baha na ka bentai jongki. Bat ki don kamru ya ka jing kershan bat ka jing pentengen jong rang. Kapor bat ka jing ya keren. Waju pep bat klet ban pelaj por na ka benta joka. Namar ka kanthai ka sngotanat bat ka don kam ya ka jing ya keren man ka sni bat rang ubaka iet. Lada rang ubun kam kanu ru. Henrai uha ban kan mau. Balada u pelaj por tang shipau la ni kat san minute ai eru. Na ka benta joka. Kani kan pen klan shibuan ya ka jinga dei jongki. Wat ju no ya ka. Lada ja kumno ru aka jinga dei jongpi kham tam haki por jong ka jing tenju bat ka jing kolba. Dalele lu ka kanthai kam kwa bo rang un no ya ka na ka no kata. Henrai ka khmilinti bo un yai ne bat iet bet ya ka. Kumba kilayarai ban iet bat ya don lang nadu bastang haka jinga dei jongki. Bat kaddo iet hok ya ka. Kumba ka kanthai habaka ajing iet ka iet yo rang nado ka donon. Kumta ka des ka kamram jo rang ru bon iet lang shisha ya ka nado ka dono. Henrai ban shule ka ya ka jing sngau ni ka jing iet jongka. Kan mau balada pidu ya ka kanthai ka ba iet hok ya pi
kata kadai jingdu nong ka bakrau e yu shenrang hi. But what I lat bakanja kumta.